Hato ïano ka tnat pulit ka don suspect ne kynnoh halor ka jingshah pynïap jong ki arngut ki bar jylla ha Ijmati? Kat haduh mynta khlem pat kem bad khlem pat lap ïano ïano, hynrei la ïohi tang da ki FIR na ka liang ki bahaïing bad kynnoh artat ba ïoh dei na ka seng KSU. Naduh mynta na ka liang ka tnat pulit ka dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba jur halor kane ka kam bad khlem pat lap ksai ei ei. Bad kane ka jingjia kumba la tip ka la jia ryngkat ha ka jingrakhe shah pynïap u dkhot ka KSU ba pyrshah CAA. Bad hato ka tnat pulit ka pynkit ïa ka seng KSU? Ïa kata ïa mynta ym pat lah ban ong, hynrei ka result kan sa paw hi. Na ka liang ka tnat pulit ka la husiar lypa bad ka la pynjur ïa ka jingpahara ba ïoh kumno re kan mih ka jingïapher jaitbynriew, khamtam mynta ba la pynlong aiñ ïa kata ka CAA. Bad kane ka ap jingma ïa ki rit paid, khamtam ïa ki shnong kiba don ha khap Bangladesh. Bad haduh mynta ki pulit ki dang pahara ha ki jaka kiba long sensitive bha, bad khlem pat tip ne kem ïano ïano, hynrei khlem pep kane ka la pynbun jingmut shikatdei eh ïa ka tnat pulit. Bad ruh mynta la jan ar taïew la dap ka jingai por jong kane ka seng kieng atiar ka HNLC ïa ka sorkar ban pynkynriah noh ïa ki bar jylla ba sah ha them Ïew Mawlong bad ka jingpynbna thma pyrshah jong kane ka seng pyrshah ïa ka tnat pulit, khamtam ïa kito kiba don kti ban pynïap ïa i Chesterfield.